step perngap kabalingo kadbangi dang thia lingai ga khubor snusi hangi lai kane ka de ka kha jingrai ka shop men sim phayu palang ka rikhasi bat kane ka de ka jingrai ka bala tha do ba sha lingdo ubadan supply snam bat ka de ka jingrai ka bala tha la sau snam minchwa hakapor jong jingpuru jong ka yemani jong ka balang uble hakalapati habe kran halor ka te kamar ba sha lingdo la pen pa ka jing song men lung men sim jong u hakaba katega yemani kala pulu no hakatega step basnusi shibun ya kabalang ublehi barokaway ubashar ude na kashnong rangmau na jan maukarwat kabadan hasa west khasi hills par kanega de kajia kran ba uba rm shabong editor rupang step rungap kabalingo katbangi dan kya lengai kakubor sungsi hangila oben pedla iushirkei bagi yang kita leading yang kentang try kala nang ing tang daki kundian genta ula sak satang utpei idon jungi kipat kipra balik di kalong rumni labun tang kijing keli om dan ti jumpa babiang yangi Kublai sibo na bashar ni kundu pi hakni bichani te showang sedang ya gajini keren ngakwa ba pintuni chu khundia ka kongsan kalong ngimtip ya ga shlong khiro te soba itu pi dei na ga shlong mai Kublai sibo ni hero mila khotsu bhai nga bani kundu hakni pot padi pi kinong pet borokot ka kerteng junga ka dei shot lengdo jing sha kham jorong ka kerteng ba kwa bonong tangta shot lengdo kasnong junga ka dei na rangma majan mokrwat kumanyo kilometer mokrwat ti la kha yanga la ngala he la san ka dei kasnong but ka jing puli junga hadu gas jing puli school teng pendap mokrwat maharam government secondary school tiada nang tu pada nam tak jing lek kelas kawan no Indonesia Shillong tiada berada jing lek kelas kali pai yang Shillong te nado meno hanane hakarta ka bakano sedang magwa pi ka jing ruai ka don pa kitit nam jangan ngala banong kumta nomor ba ipai I deba id baban ruai nang ta inang roi katonik sulfa hei ka teng pa ipa jung iba dweslan nang si ila klat ba plim ta I klat dak snam marajar kat kandai te nang ta ki mekha jung I ro khot ki ba I ba ban roi te na do bang nang khna ngadon hi ka sap roi wadla manga dala dingam tip ki we ki kitip te nre nda mata ngala kham he kham san pade nga suthu bang kham don sap ha ka ba tho jing roi ba ne ka bang roi man roi am dadan kesur ba biang ken te haba kalong kumta phin sobha ban thu yangi ki jingwai lo stuna jingwai niam ne gidan ku pat jingwai aso jingwai putre jingwai idri ban jawab e kata ka jingkeli nga khamsuk namar ba lakha la penhe pensan nga ha ka rempe Kristen but imei beri pa jonga kilong ki breu ki ba it ba yoble but ki kwa yanga ba khamtam ka liang jo jingrai ngan panle jingmo ta ki jingrai gospel ti ki jingrai ki ba bon ki ba ngasna ki jingrai gospel oi ka to katne ki don ki jingrai idri ba ngasna genre ki bon ki jingrai gospel to ye tu mane to bo pilas dang no ple jingmo ni kam to la sela kam slam tene ko ba ki thau jingwai hi ne ko ba ki persyang ban tem hi ban ini ki jingwai ka ni usnan ban thau jingrai nga sedang na do ko por ba nang song class 9 class 10 te henrei kita ki jingrai ndang pet mentahadin la khame
kidi ki jing roi ki ba so tanat tang ba ki don kam shibon ba ka jing penba ka jing penbet te kalau ke khana ka ba so tanat ba ngayo ka kita ro na ikhadu te ikhadu ila shuwa kata kita la kumba ka tu kan snam kala sarang ba na shime kata kita da ka ba pan jing bet na ikhadu ba ngakan mau kasngi ke banga praktis nengkong ita kita nomor kini kiksai kila jengai ba shau liu diang kan elami isnam si kiktiru ta de ngapor banang shok kelas 9 akam nang tem tang sngi rei kajing persang hi ka yarap akaba ski ngalaban tem lang amdala tem ba do ta kita pion kita sumat kubana kajing slow jong pi lan na kajing jan ni pi ban ki mei kha le ba ki kha ji pi jan ba ya jan ba te baro khat ki mei kha ki ba yang ban ngaru kayeng kabanga suk tamban net kai kadi kayeng ri mei kai wala ka jinga ai na kayeng kabang sa andre ngasngu jan ba namar banga id ba kam tami mei kha mei kha la dang ami na kayeng jum iklem di sha in one boat what to do sha steng lanti bang lit pasi ngro tamun lese banong ba wat ka sabwa jong pi ru kadon bentalang ka jine de jong pi ba ki mei kha ma pion mene ba ki mei kha jong pi kidai baru mentah ke kamwa. Ngaruh angit mentai. Te mentah masyad long habangi yu long haka jingruai jongpi. Haka jingruai jongpi mentah hakini ki bun thosne. Kidan ki jingruai lese ki ba ki snow mentah ki ba ki sakan mau sa ane ki ba syo jingmut bahaya ki. Kidan katto gani kijing ruai kiba nga dala di hinga mudor baki di kijing ruai kiba long jing ku handrai ka response dan ka jing sngap jing ki nong sngap pada ka duna kidan pada kijing ruai kiba nga nala di nga klem kami lenti hado kata handrai kidan pada ki nong sngap kiba ai ki comments kiba so tenan kidan kiba kita kijing ruai haba ki pen me jing ruai ki pen ni aki jing ruai menshwa haki ita haki YouTube na kiladon di kaset mo pen jing ruai hakas nem hajar awak hajar dang bakla ngi don bentah po ka jing seng district jong ka balang jong boleh kan ngi ka district jong ngi khot ka district mountain dengi penmi ya kata ka we ka album ka bakar teng awak te kaset tu tiap ikan bakar teng ngam kerdo te kata ka thup jing roi ka don spho tli jing roi bat ngakan mau kabyang ba ta jing roi ki brio ki athiet ki brio ki satanat baradu menta kidon katu ka jing roi ki ba upload ta ka YouTube channel jonga shot lang do ro ki brio ki dang kwa ti jing roi snap te rei hadian nang tu bade ndah bangi reprint yo tu ngi reprint oda ka CD te kaya di dak CD ru katu kat ne rei katu ka juk kaset juk CD ru menta kala akot kendet sni men shwa ngaptip kele ina mala ekren ba albarwa we ni no wai bom yo ni haka jing kren ju tumpaw ke ju sukhiat be churu ba menta ki brio ye ki jinwai lo ki bu no pi ha po YouTube itu no pi lap ku mi tu ki jinwai ki brio tu long la se klam ki ji kren kan ki ji kan be ki tu no ma ki do ki shna pisa na tu ki jinwai nga susi banong kata rei kadai ba si sha de ngaro alap dan tinggi jing ruai ki ba ngi ruai ngidang temu ban record ba ngidang temu ban sapen mi kamba haswa bangi ki try ngin pen mi la de pen mi so da ki wero te kidon ro ki ba ki sushim na ka YouTube jonga bat ki sa upload ka YouTube jong ki kato gadai ka wei ka ba ngam la so tanat kan tamba ka dei sha ta piong ki te to menta masyad nanwan ni ka mat ko kong sama kalong ba nga kwa bani kundu berpir alo betu ke jiruai kalau jiruai ngam tek se ba pitau na pi ke jiruai alo ke bede itu di pelu yang ni mode ha kola pati nga kwa ba pin batai kindiat
nomor kintin jingwai ki bang asok na tu jingwai yung phi kaum kum step hanga ke belunyo kat bang idang thia dengan nomor khubor ke sungsi lai te kani ki jingwai ko pdi ko thawi mo phi te habak thawi ni ki jingwai kwa ban li phi long kani ki jingwai Hakapor baka pluk tu ke imani mut kadai hakapor kanu biji tu ladang bakla kat kumba yo jing tip kadai ki lai biji man step ki bala tip pa ba keleng ken ngam tip ka sedang lu kanu biji rei lai biji te lai tip pa ba pro khan temut phi hadin bapila tip ya kani phi lei jalade ban pai ya tu ke jing pluk ke imani nga kampan Islam itu ke jubab nomor pi yalam biaya nga syakapor ke baka mensiap kalung te na kata kadau ha tu ka step kadba nang yo thia sha nga patep nga salum paring nga dei bani i to gadeng te ndrei nga nang yo thia nomor nga bu phone jan jing thia pa phone te nga yo i ki parlok kila ipai ki message bakayeng mani balang kolpati kala blok kala ing tedei ha to ko porm step bangayeng ban pet na tunuming jong ha ban ngayo i dangdon katadam ti man step kumtu akamle ngalong kumu briu ba sabit ngam su thu su ke ngan dei ban le namar ba kadai kayeng mani ka ba Hoat kadai ke ying mane ke jong ke balang beli kolapati ringi long try barok we assembly. Hi ke ying mane balang beli kolapati kadai ke ying mane ke ba ngi barok ni so try. Ngarong sa jing seng hantu mswa. Te ladabi kli barok ki parong jong ke balang beli mekle abra sami ki sngogum ke ying mane ra jong kolapati. Te ngaru kum tahi bang yo i to ka jing pelo kum to na ying na jong nga kakta kum siam. But ngam don ni kata ka jingmut bangan ledro ngam tim ngalong ku mga yosok tedi tat hadu kapor nyo baji man step ngami na yeng banlet dangalit pet ngasukat mau ke banga yo i hatu ngai kendo ki parlok ha to ka jakarta ba ngam kan mau su yeno ngai kendo ngayo i ki long kemi baki kimla su ban yeng ki sdien ha ka to gagiat kiyam kimla su ban yeng kimla ban kersan ya ladi ngayo i baki yam kilnyar nak muta ka to kayem mane ngam don kentian i ban pentengan iki ngale ngakem jauman nasusi hadu kata-kata ngasukan mausa don war ki brio sarkar ki bawan nang to ki bawan pet lese sarkar pha ban pet ikli ki ong kane kayeng mane ka babisad wan jing sem ngam la ban kren nasuko ngo tang ka Tika jingjia ko susi adu kata-kata. But ngam semla bani keren ya no ngam sutenat hero bani yang slam ngayu i ud pay ngayu i tadam ka bami na kitu gideng ki bala pot ngakan mau kitu ki jingkhangiet ki bala srong bham swa manta kila adu no ngakan mau ka sat ka ba itenat adu kata-kata kala adu no ngakan mau kitu ki light ki badon na ka sat mdon shu kitu brokon ngalit phai no siyeng bat baro si singa perkat kay ngari banle nak benta kani ke jingjia kususi ke jiwa nyo phi ka long ta te kane ke ying mane kala dei ke ying mane kmi ju kala dei kala dan kum bakan usne ke sak ke jiwa ko ke ying mane ngam kan mau ba kan usna musya kala dei ke ying mane ke bat himtak te ka kumba piong mene lese la de jaba ki lese fimdon ka balang jumpiang dei ki lese pidon sabui pa kecaka dei kila don bakadi ke jingmani ko ki sungchan ko ki sungju ai la de kalong ta te to menta la de jaba ni kren spang tu ga jinggia to pila balong menta ba pila le am to ka step jong to jingia pia i de ko yimani muta kan manusia
telah kelang pe telah mi istang katakan ke haba kalong gupta ke jingruai kami hak tu ka porne lese ke jingruai bo phidali thau par hadim kan nuswi em ha to ko por ka nga klem yo ka jing rai nga khem don hi ka jing mut bangan sana jing rai na kam ta ka to ka jing ja ha ka to ka step khat nyo tarik jong November arajar khat khandai ka dik siu blei ngalit pa shi yeng dang ngalit pa shi yeng te kumba ka long ka kom hakini ki sngi bam tana do itu ki por ka Facebook klapan sapriang keleng ki dur bat kum juru ki durki lani kmangi khot ki video abai de be to ki jingja ki comment ki buon ki bang yo yang tu bat ki don ro ki khubor sulam ki bawan na ki we ki kanhon balang bat na ki riushimen kai ki bapan noing aban prakhat kolong jin ladang adon kaspa kapisa ngan jin ai panno semyang ban snapa de ko ki ying mani ko batumai Renga ba pli ngalong buriu badok ngam dan ye bat kapan perkhat nga ke bangadi banle na ka banta kane ka jingja ti dei tat hadu ka por jan me jong tu kasngi ba kawan ka jimot jonga ba kasap ka bo bleu ai nga ka pan kolong ban tho jing roi ti ka mon ngan tho ko ke jing roi ka bai de bat kane ka jingja lada kolong ka mon ka jong blei ti hanrei ha ka to gaju ga janmian ngaklem yo te ka step mondi kala de gisngi bangan tri no ngadak tri hanong stoin ti por te ngara bar ka kita saka jaka tri juma na shong bro si sngi ha ka mondi ha ka jaka tri ru rangkat bar ki jingkren ki ba lai phur kom ki don ki brio ki ba kwa ban tip kyong ka di ban don ka dau cái cả đào và cái yên mà nè cắt cái yên dùng trai cần luộc cái bên non cả đào ngam don cái jawab kita ki jingkali jong ki baro te to ka sngi ka lakot jing trai ka lakot ngalit pa shi ying asa chanok ston ha ka ying wai bat ngala shim yo khulam ya kot sada ngam simla otang bam ja to ko men tenga persang ban tho eta ka jing roi ngada duai bleu ai ngai ka jing roi ka bai dim ka ka jing dia la da ka long ka mon jong bleu yung i pengin roi te ka poi hadu spo siteng man mian akhemio ka jing roi akhemio tenga nga thia no khulom ka kot sada ka kita hajrong jing thia gidon nga thia ngayo thia no te nga perkhat no imat bleu kwai nga ban snai ta ka jing roi ka bai dim ka ni kadai tat hadu ndanga ki kum la Simon step kadai ka takala de ka Tuesday ha ka bang akan det na mathia ngai i ya ka kita ka don nang tu ngai i ka kot sada khulom ki don nang tu bat ngala sushim ya khulom bat kot sada ngam sim don kam ban wat ya ka sur ngam sim struggle ru ban wat ti ki kentien asu thoben ti ka jing yo ya kane ka jing ruai ka de shisha ka we na ki miracle ka jing im junga bat ngada su thu ba kam de ba kawan na ngai na bleu ai ni to ka jing ruai na su tho bet na sedang ba kot tang 10 minit klem sim por ha to step on te tem hoki yu ni ni jurai te mo kisi muka soru kelawan lang ke por awan lang ha ju por bat kentian bat sa uki film kelas yu kem kelas te to kebapiom mene basok ngayo i ya ke jing solum mesti ko keren mesti pang te kene ke de jing wai le se ke ba nila banong gede jiwai ke ba ta bai jimun jim khal te kai ke baki rupai ba lan ni para bangai ku snow lan ni kren sipi hadi mala pani pai bai jiwai haswa kata kan batai pi ni ke jingrai ku mga ong atho ha ka sing Tuesday hadin ba ka to ka jingjia ka jia ka Sunday
Ti ngala phone ki parlok ki bayar roy lang po ka choir ngade choir leader tu ka port ya ka youth assembly choir ut ka choir jong ka balang bor ko wei ba pania ta ka youth assembly ti ki ngong long ready ne ambangin roy kanek sunday ban wan don boong em taro bukla ki ong ho ngin roy ngong ayo ka jing roy te ki ong to lanu in practice Tuesday ngiyo ay kini jing roy ngi practice ak Friday janmiat dang wan tre mga ha ka Sunday ngi roy practice tang hisian ni ngi roy ka Sunday kata ka jing sang ka bala shupun long aplau yumani te ka basketball court badon nang tu te i pastor i bayalam itu ka jing sang i pelahadian yong ba ngaperkhan ki ni ki choir ki mur ban roy ke ken ha wakum ka ni ka jing jia ti Henry hadin wala de roy sutu don ka jing kata lamba ka tu ka jing roy ti ka jing record ka ban kong ni ka jing roy kam de ka tu ka pio i mata Henry ka de ka tai ka ba shu record live ha ka porba ngi roy perform ha ka Sunday next year ka tu ka ba jia ka tu ka jing plo ti ki parabnget na keleng sodong kilai phone bun ri bom de parabnget ro idon ki khasi jungi batre watcha South India ro ki ba phone ki ong ba ka tu ka jing roy ka de ka jing roy ka ba kata syayangi bat kila pun sapriang sini setai bat kani kam dei ban panon burom yang andre kalau ke burom yang boleh ba ai ka de ka jing roy aga por ka biang nak banta tu ka jing jing te itu ki berwai ngai habang pek ke ki khamat jangki mamde tang mapi la so moyala ko lung munsi ha ko to ko pori mat pidon ka khlimat tak baro pidon kata ke jing su lung munsi mama kan ke jing dia wadah por berwai bading ta oh deo kade ka julong ka rukom yang bat ngange je boro kinong yalam kano ka choir bahaswa bangin roy kano ka jing roy ngi batai ka background kumno bangiyo ya ka jing roy baradin banga persamaan batai kinong roy sepang kumno layo ka jing roy kumno lapan wandor ya ka sisin roy kala pendong ya kematsim joki te menta kalaya ila kumba sausne mo asa sausnya kalaya kumba sausne kalong kum juga jimani menta la lasna kalayeng biang kabaitenak kurman oh ini padap complete relayo pen penong jing seng hakamala ka pasaport jing sha ka jing tumu ban penong jing seng ka dei kamala ka ba sajrong te ka jing te ka tu benta ka dang ya chakmat ban menta layo penong jing seng ka mala ka pasaport telase ki umat jungki kumong no ak tu ko ta kila jan kala maulana oh te phimdan jimut lase ko phin roi biang sa sisen na dep purai ni mane ngatara yu mane ko thumai ra kalong gamon jung play in hap thau da gui pati ka jing ruai ka bathmai na ka benta ka kai mani ka bathmai andre kumba ki kren ki khot jong ka to ka jing ruai akan mai ka tian jung play kitab jung hakai lenong ka baar ka ong ba ka buram jong ka ne ka ying kan long ka ba kham khrau hadian ban ne ka ba kalong ta ngala ban bakala ki tin na ba kalong ka ta kong teto basan mata kan phai se gui pat kamat kata kalong ba ngala kili phi mane ti sin ka bu thao jingwai neng ko te ngakwa ye phi no phin ai ki nong pule jumi la nei ki nong pe jumi da kata ki jingwai ko phi wai neng ko tang si khot kala bia on artli kilenti ya u kristan baunya don kalenti kabakin bat kalenti
ang nungin yai ban pushap neng ang nungin yai ban pushap neng nakalenti baji sulayan day nang taken mga bakingin ya day nang taken mga bakingin ya kajing pengkut basyat tapi kalau ba ti piladon menta surprise nem kerta bad piladon menta arthos nem plejimot menta karwai ka siau kut kedem pila banong ba pilong no wai niam pila banong pilong no wai kijing wai igri ba igri ndai ngakwa ba pin ai ye kubor ani kentin penseluruhan dengan kentin kentu jumpi ekiri i jingwai pada se jingwai dan akan dicuk jumpi ko mata kai tu ko ban ruai kadai ka art ngila ban peni se ka perthei ya kai ka badan aga don jungi aku apa nong yakin orang roy gospel ba ngidi ban smutho ba kane ka juk ko menta kam deshu ko to ka juk ka ba ublei u yakran markman bat kibrio rei ei batep ba ublei ukran yang kibrio lang bagi jing roy te balingin sange ban roy bat balingin sange ban sna jing roy aba ublei udon ka khubor limba ki jingruai ki bang irwai ki jingruai ki bang itho nga kwa ban kentu ya ki no ruai ba ki no tho jingruai ba kin nangai bitang ya kam jong ki hoi ngi em ka jok ka ba ki brio ki abe ya ki jingruai ki ba pan kenti ki jingruai ki ba songshit ki jingruai ki ba pansat ngi don la ki jom ki sap nga shimet nga pan le jingwot ha ki kentian ba tha jingruai barang ngai kata ka dega jingai ka bau bleu ai yanga bara bau bleu ai pi bade ka sap ka ban snai ba kum kitu ki jingruai ro na kwa ban ong ba ngim dei ban do ban siam ka dega jok ka ba ka ne ka jing shim mi ki jingruai kalong ka ba shushim klam da pan jing bet teng teng ladangi perkhat ya kata ka liang ka ba dum lasuk kumbang ba balingin thau jing ruai ka long bang su ai e ya kala er balingin ruai ba ka jing ruai junga penmi mano andrei akwa bingin nam perkhat betang ya bisa andrei ngin perkhat ya ke e ka jing matoi ka badan khubor lamba kitu ki jing ruai nak ta ka daw akwa ban ai man sim ki nong ruai ka ne ka jok bat kum ju ki nong thau jing ruai ba kim dei ban that ban talot andrei ki dei ban e beteng ban ruai ban thau jing ruai ta ka dei ka jing ai jing mo junga tika unong ruai lalu unong thau jing ruai ba shot filap daga dia ki brio nga ngalap kim i jong nong ruai tang ha ba ki i ma ba rei ma ke ji jong ki ka kham jur wa ha ba ki so bi jing ruai jong la me ha ba ki don shi jai ki filap ta hỏi cái gì ting ting ladang yo snow tai ka surro ladang ida isi sen ne ka dor jung tu breu ngi kum dor bet tu breu abor wai kum tu ang kum tu ek sentur urki kum tu smile kum tu ta ka de jing dor jung i kan te kala banong tang hanga la ne kala banong habaror te be kata tang ba si sen ba ka jing rwai hi ka yo ban tu i ka donot jung breu ukla i yo mong rwai la ne ka nong rwai bar rwai tu jing rwai don ka jing sujan ka don jing sutanat tak boleh sebenarnya bahasa kubli ba